Kane-kade ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulidai Alvarin Kharwan lang. Kimat kiba kongsan jong ka khubor menta ka step. Menteri Rang Badut Narendra Modi unsdang ya ka jingyala pait ba menta ka sngi bantuat jingmot na kisamla kari halor ka Viksit Bharat 8,000 punyaw. On penlong workshop ka Raj Bhavan Shillong halor ka ni menta ka sngi. Lapan ha perda ya ka Hornbill Festival 8,000 pulai hnen ka janmiet. Bat lapan long ya ka Khelo India Para Games hakasian ka baningkong henen ka sngi. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badut Narendra Modi unsdang ya ka jingyala pait ba menta ka sngi bantuat jingmot na ki samla kari halor ki kam ki baki kwa ban kenthop ban poi shakathong jong ka Viksit Bharat 8,000 punyaw. Habakran bakinong patay khubor hanen ka sngi New Delhi CEO ka Niti Ayog BVR Subramaniam ulaong baki Vice Chancellor baki kliet nong yalam jong ki shlempule na kumbah nyos patali ki skul ba kinya kendu lang Haraj Bhavan. Ula benrap ru ba manla ka Raj Bhavan kan penlong ya ka workshop ba shisngi halor ka Viksit Bharat at 2047. Subramaniam ule thu shoshu badai ki samla pule nakari barok kawai ki ban ai jingmut bat kumjoru ban yarap hakaban pentelun ni ki kam jong ka Viksit Bharat. Ula ong ba ya ki jing ai jingmut jong ki samla pule on sa penrong hakathong jong ka Viksit Bharat 8,000 punyaw. Ya ka jingela pait ba nakabenta ka Viksit Bharat 8,000 punyaw ka ban sedang naduk menta ka sngi on pen I kerpang hador barhol jong ka Raj Bhavan Shillong menta ka sngi. On penbut ya kane da ka workshop halor ka Viksit Bharat hakaba ulat ka jela uphagu Chauhan unya don lang ringkat bat Menteri Rang ba Conrad K Sangma lambat ki Vice Chancellor na ki skul ba pher ka jela ki kliet nang yalam jong ki college bat ki officer sarkar na lor ki waipat ki kenram ki lendan. Ki samla pule na ki skul ba bat college ka jela kin sayalej banya shimbenta hakatai ka workshop. Menteri ki kam yadari Rajnath Singh ula play pait ba hanen ka sngi ya matdur jong Mahatma Gandhi ubalatai hajan Rajghat New Delhi. Habakran hakani ka sngi uni Menteri Sarkar Pedeng ula ong bakane ka jingtai ya matdur jong Gandhi kalong ka sin jam ka badai ban ai jing ero. Ula ong baki sembo perkha jong Gandhi kedang yai sawa haduk kini ki sngi ka bamenta. Using ula benrap ru bada ka babut ya kalenti ka balat na kajing snam Gandhi ula job tang ya kadu anut kinong India henrei jong baro kipat haka perthai satlak ula ong ru ba Menteri Rang Badut Narendra Modi ula pediang ya kitan rai jing hikai jong Mahatma Gandhi haka jing jong kat ba udang syakri ya kipat kari. Ka kaipot bala penmit da ka India Child Protection Fund ICPF hadian bakala tik jelio bat wat bnya ya ki jingbet jingbiang ki lat ban penyo ya ka jing bishar bahok hakim gwat tuma ki be dai baka jing sha thombor ki khna rit ha India kalya thu bakari ka don kam sakumba khandai snam AA ban pendap ya ki mukot duma ki basakut ha ki fast track special court FTSC. Kani ka kaipot ka bakarteng ka justice awaits an analysis of the efficacy of justice delivery mechanisms in cases of child sexual abuse in India kalayat hu ba kidon kumba R.saulai laktali ki mukot duma ki ba hapo ka ain POCSO Act ki badang sakut hakite ki ying syari kerpang tat hadu ukula lengkot menta UR pulai watla ka sorkar pedeng kala bu ikirukom terekam ki baklan bakala ai jingera pisah ka puar ka babiang kani ka kaipot kala thuru bakumba kalong menta ka jela ki jela na ka thain chate lammingi kumka Arunachal Pradesh kan simpor sa kumba lighthouse nam bat ka Meghalaya kan simpor sa kumba arphuis nam ban pendap ikimukot duma ki badang sateng hapo ka POCSO Act ban penkhu yakite ki mukot duma badang sateng ka CPF kala kentu baro ki yang syari kerpang lani ki FTSC kidai ban sedang penterekam pat badai ban buat no dakalat ka ban buat dien ya ka jing terekam jongki kani kedai ka Akashvani Shillong ka bawalam sapi ya ka khubor ha Nagaland lapan hap perda ya ka wai na kilat kirong bapau nam tam jong kanika jela ka Hornbill Festival arajar arpulai henin ka janmiet.
hadian ki shipos ni ki baladap da ki jing penbernya ban penchong shet yaki nong lek pek kai la penkot yakani kata masa kabala long la arpusau sien menta da ka jing ya shat lang jong khat pratli ki ken hun na ki jaj ben riu luom ba pher kan agalan kum kadak ban pen I ya ka jing ya tali la penlong ya kan ni ka jing rakhe penkot ha ka naga heritage village kabala jutep kum ka kisama kabadon kum ba khat kilometer na nong ba kohima Menteri Rang Ba ka Nagaland unai Furio ula ai khuble kerpang ya kiri ki belas nok tilang ban penlong ya kan nikalat karong kentop ya ka United Kingdom bat Colombia bat kumju ru ya ka jela Assam bat kiwei ki nong kersan ki belai rap ban kampen bha bat kentiu shu ya ka ni ka tamasa Urio ula ai khuble ru ya ki nong wan pe kai baro ke balawan khnang sha ka ni ka tamasa ban penshit ham ya ka Laya tu bahaduk kasngi ka bakhandai jong kani kata masa ladan palat iwei point arsan lakmut kibriu ki balawan yuk kejat ha ka jaka bala penlong yaka ha kisama Menteri Rang Ba Conrad K Sangma ulalej banyadon lang ha ka youth convention jong ka Seng Samla Catholic St Paul's Parish Laimer Upper Shillong ha kani kasngi usangma ula play yaka Albera Home bat ka Youth Development Center hangtu Ha ukur wa leng ba ka social media Menteri Rang Ba ula ong ba kini ki jingtai jingshna ki long ka jingker khu na ka banta ki khna bar ki samla bar ki long ka shlam ka ban ai jing hikai ka ban pensu thiet shu ya ka jinga dai para brio usang ma ula pliru ya ka kanro balashna ban penne ya ka madan football jong ka St Gabriel's Higher Secondary School halaimer ya ka balashna da ka jinga rapisa na ka Chief Minister's Special Development Fund lasan ran ya Menteri Rang Ba da MLA ka than uba Ronnie V Lingdo Rengkat ka menteri katnat ka koi ka khia ka Dr. M. Amperin Lingdo. Ka headquarter jong ka 101 area Indian Army lambat ka Raja Sainik Board ka Meghalaya kan penlong ya ka jinga kenduk lang ki sipai bala song thaj bala tip kum ka mega ex serviceman rally ha ka khat tarik uno pra ha tura Kajing temu ban penlong ya kajing kenduk lang ka bakum kani ka long ban wanra ya karensan na ka benta ki sipai bala song thaj ki sipai ya kon thama ki bala temen ki sipai ki badan jing duna hakit khat met jongki bat ki lok jong ki sipai bala klat hakit thama ban pen paw ya kajing ya long teli ka wei bat ban penjan ya kajing ya dei jongki bat ki sipai ya dari wat hadien bakila song thaj na ka kam Hakasian ka baning kong la penlong ya ka lempung ya kai Khelo India Para Games ka balas dang na du hanin ka sngi New Delhi. Palat khat saus pa angot kinong ya kai sport ke badan jing duna ki dikhat met jongki kilawan na keleng ki jilla bat Union Territory kentop ya ka Services Sports Control Board baneshim benta ha ka ni ka lempung ka banne hadu prasngi. Kini kinong ya kai kini shimbenta ha ki hinyo tuli ki jat jing ya kai sport kentop ya ka jing ya kop mare thong siat suloi siat khnam football badminton table tennis but weightlifting ka Khelo India Para Games ka thmu ban plelat yakinong ile kai sport badon jingduna ki khot met ban say ile ki sap ki phong bat ban shim ya ka jing ile kai sport kum kalat ban kamai ha ka jing ile kai cricket series T20 international ki kan thai ka bala long hap deng ka India but England ka India ka lapan liam ya ka England ha ka jinga khon ka balai bat ka bakhat du ka bala long hanen ka sngi ha 1KD stadium ha Mumbai ha ka jingbe ka thong ka bashispa arpo nyau run ka India ka pendap ya ka hapo ki khat khandai over hadian bakala du no sun wicket ka England kala tiet ningkong hadian bakala job ya ka toss bat kala la ban kamai tang shispa arpon riu run hadian bala hap lut baro ki wicket jongka haki arpau over Henry wat hadian bakala rem hanen ka sngi ka England kala job ya ka ni ka series da lai la ka wei ka England kala penliam da lai pu praran ya ka India ka jinga khon ka baningkong ka balalong hakasngi balang baladap bat da saw wicket ha ka jinga khon ka baar ka balalong hakasngi sat jan men syam tayo bat katung ila poy ka bakot jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabaje ki nisno ba ka Delhi station na ka banta ki khubor ke banwan na ka kani ka dei ka Akashvani Shillong नमस्कार